Sahisin pat ni pria sophaya pi barok ki paralok ki belaju ai ka jingkersha na kapur syakapur ya kani ka channel kana the channel. Tum tangin page bat skor ya kani ka waipat ka phang syapang ka jingwan ïuhkjat Rev.Thomas Jones ha Nongsawlia Sohra. Mentangin pai KATTO KATNE syapang ka jingwan ka jong kum Missionary hakane ka ri khasi jantia lakha ya Rev.Thomas Jones house nam syajar praspa shpo hamon ko Mershaya United Kingdom bar ulakla no haka kan riu tarik unai lur jong usnam khat praspa sob kundai ha Scottish Cemetery hakal kata mentangin pai KATTO KATNE syapang ka jingwan syakri ka jong hakane ka ri khasi jantia Rev.Thomas Jones udai Missionary ban kong nari Wales balapha da ka Welsh mission ban wan ban sandor ya kan yam Kristan hapo ka ri khasi jantia dai haka tarik Jylliew jong usnam syajar praspa Southway Rev.Thomas Jones rengkat bat ka kurem ka jong ka Mrs. Ann Jones kilapoi Nongsawlia Sohra namar baka Sohra hagi snem balalek no kadai ka snong ka bala jor slap tam haka perthai komta dai artat haka yom liur ba Rev.Thomas Jones bat ka kurim ka jong ka Mrs. Ann Jones kilapoi Nongsawlia Sohra HANGNE kilasa kum ki Missionary banyalap ya ka khubor ha jong utra Jesus Christ unong panem Henry habdeng jong kejingalap jong ki Rev.Thomas Jones ulayo SHIBUN ba ki jingdon kam baki brio hakane ka jaka ki idon kam komta ulapai khmat saya ka kam mystery ban hikai ya ki brio kumno ban tarding kumno ban ot kuran bar kiwe Rev.Thomas Jones ulah hikai kerpang ru ya ki daktho alphabet abikidi dak baula sim kliang na ki roman script kenang babaro ki brio jong kari khasijantia kendo pesuk ban yasotu lang ban tho bat puli komta ula sim dakak tien Sohra ban longgak tien pedeng KHUBLEI SHIBUN naga bentag ne kapor akabangi yo banya kren kindiat ka jingedei bat ka jing trei ba ka jing syakri ka jong new syakri jong blei Rev.Thomas Jones 1. The Rev.Thomas Jones 1 ula 1 poi HANGNE Sohra Nongsawlia haka ni kasngi tarik ke jong benai jun khat praspa Southway bat ula 1 kum Missionary bantrei ya ka kam jong ga jing yalap ya ka gospel jong ga jing penem hagi briu
hangne hari kasi jantia jongi. Ti uni ulayo ban don tang kindiat snem. Ban trei yaga kam ke jong play. Nrei ulano senyang shibune. Kaban long kabangin sa kynmaw. Kaban sa ke history. Namar ba uni Rev.Thomas Jones. Uwan shani sekari ke jongi. Om tang banyalap ya ke gospel jong ke jing penim. Henrei uhi kairu ya ki brio. Nah kaliang jong ke emlang salang. Haka yo ke kot. Haki benta ki paper. Ula trei ru ya kita ke kam ban hikai ya ki brio ban kentiu. Ya kayo ke kot apdeng jong ki kasi. Namar haki tu ki por ki bawan mau. Kari kasi jongi. Kam tamang niya Sohra. Kadang longgar bat ri ka ba dap tang daki jang daki jingdum. Hawa uwan HANGNE ki doali ini ki pareng ki ba sensiar ko tukopor ki ba penlong ka headquarter ka jongki HANGNE site sopen. Kila keren ben. Baki ong yu Thomas Jones kelet paino sila ka jongkari. Kamdon jing mentoy kamdon jing mut yeme banyalap ya kini ki syiri. Tik snap adu kata ki keren ben. Ya kajat benriu ke jongi. Rev.Thomas Jones snap ya kata. Rev pelet jingmut agakam. Ya lap ya ke gospel. Uhikai. Ya ki briu bantrei ya ki kam. Kam ke bau hikai kalong. Kaba ban tangsyun gini. Makiladon ki par mausyun ki jing ki jaka tangsyun. Hak tu kopor ki thang da ka ding. Di Thomas Jones naduk tu kopor lahikai ban sumar ya kamariang. Banumpam patari ki ding. Dia kum tahu lahikai ki briu sani bakin tangsyun ha ka jaka jong ka ding. Kin thang dau yong. Bat kasal mi kini ki par dau yong ki sani baro kan ni. Dia lahikai ru ki briu ban trejing tray. Kumno ban ot kurat. Kumno ban sa ternem. Kumno ban pendon kami uprek. Kumno ban pendon kami kini ki tiarnar. Di uhikai iki briu HANGNE Sohra bakin tray kita kikam. Di ulan no senyang. Pat aga jo ka poru. Ulahikai iki briu ban pendon kami ki dawai. Haba uwan nang tay na resep ngi. Uwan ra rubat ke dawai. Bak tu kopor kan ni ke jing pang malaria ke jurba. Hakini ki dong ki than ki jongi. Bon ki briu ki suyap. Nrei Thomas Jones ula sumar. Uai dawai. Bakin di bak lerap ki briu bakin yo ya ke jing kot jing kia. Bat kani ke jing trei ke jong tang hai kindiat snem. Tang nado ke snem khat pras pa sau puai. Hadu ke snem kat pras pa sau pu kendai baula KATNE. Tang apo jong ini snem ula le SHIBUN ki ban pensa jing kynmaw. Bat ula sedang ya kabalang. Kabalang Presbyterian Nongsawlia. Kadi kabalang ka ban ningkong HANGNE hari kasi jaintia. Wat HANGNE han not isi baro gawai. Kadi kabalang ka paningkong ulaseng. Bat nangni na Nongsawlia. Kajing syai jong ka gospel. Kala priang. Galeng jong kari. Bat sa northeast baro goy. Bat ni dap na kajing sngok kemen. Bat ni aingu HUBLEI. Ba kajing tray. Kaba kindiat snem ka jong u. Kala long kajing kirku.
om tang hakini ki ke emlang ke salang bat ka wei ka jing trei ka ba krau tam ka jong u ka ba la le ban sa jing kan mau ha ka ba ka ri ba ro ka wei kan sa jing kan mau kalong ba wan ra ya kita ki dak tho ki alfabet kasi dak ka ba usim keliang na kini ki Roman script bat upenuan ya gini ki alfabet hagak tien kasi but aingo ya ublay but day uni usyakri jong ublay ubala tau ya gini ki alfabet but bangi sa yo ban pule ban tho halaga jong ka tien but ni ngokmen sibo nang ni ijing sedang ibarat but mentah ka tien kasi kala rung haki school pule, haki college, haki university, wat hadu kakerdan PhD. Day na ini jing tray jong uni syakri jong ublay. Tengi ngokumen sibon ni aingo yo ublay, bau pa yo Thomas Jones syakani kari ke jongi. Bangilong kumne kum bangilong ke day kamati ke jong u ke bau labu ke bang ngim day ban klet ke bangi day ban sa kynmaw ban rakhe ban pendon burom yau ni usyakri jong ublay te menta ke sngi ka arfu tarik ka jong ubnai jun kadai ke sngi ka ba Thomas Jones uwan ban ïuhkjat HANGNE Sohra bat hakata ke snem kat pras pa sau puai uwan hapdeng jong ulap ba lapsan bat kal air ka bajur ka babe wan poi kata kapor deng jong ulap ba lapsan bat nang ni usdang ya ka jing tray bat dei namar kata ba kakasi jantia Presbyterian Synod Kapol ngidang yalong lang mensua ka way ka sinat. Hakajing yaseng sinat kablalong kabalang hamaukar. Kabalang maukar. Kabalong ru ka snem jong kajing rakhe ya kajing dap sispa san po snem jong kajing wan ka gospel hari kasi jaintia. Bat hakani kajing yaseng sinat kabalang Presbyterian Nongsawlia kelapa ya ka kam lembah jong ke distrik, lembah jong ke persoara presbiteri, pat poi syado ke KJP Sinat. Ba ikerpat ya ke Sinat. Bahkan penlong ya ke ni ke arfu tarik ke jong ubnai jun, manla ke snem, kum ke Thomas Jones day. Tika Sinat ru, ke snem kendai, kat kendai sepak kendai puwai. Pediang bat minjur. Bat nado kani kesnem. Hado mentah kabalang Nongsawlia ka penlong ya ka jingye seng kerpang. Ban kynmaw kerpang ya uni syakri jong ublay. Long ka jingye seng manla kesnem hagani kesni. Bat ba kiwai ki balang le si kumbakalong haduk menta kimpat da don kibanya rakhe hakurkom kabadai kani kesgi andrai tang kabalang Nongsawlia kabale tikina nadu pasdang haduk menta kampat sange te namar kata ngipen pauru ya kajing ngongo ya ka sarkar Meghalaya ka jongi. Ho nilalit delegation sa ka sarkar na adu ka snap kendai sepak kendai puwai. Nakapor sa kapor kum kasinat kum ki kenhun balang ki sengniam Kristan ban kerpat ya ka sarkar bahkan penlong no kawai na ki ngisuti naga benta uni usyak ri jong ublay. Nrei
nado ka snem ka kendai spa kendai puwe mla ban penlong kam ya kan ke jing tumu nakapor sikapor ngilalej ban ya keren ndai dei tak nado ka snem arhajar khatfra baka sarkar Meghalaya kala pediang bat kala penbena ba ka artu tarik ke jong bunajun mana ka snem kandai ka syuti ka bakerpang naga benta Kari kasi jantia kum kata ka Thomas Jones di. Te kindiat kaba ile yo ban wan ang tay hakun madan hakaba kadon kani ka Thomas Jones House of Prayer kani ka Thomas Jones House of Prayer kadai ka project jong ka General Assembly Presbyterian Church of India kubang iong lengkot ka PCI tika Presbyterian Church of India kadak jong ka jing sa jing kynmaw ya ka jing rakhe ya ka jing dap sispa anyaw pusan snem jong ka jingwan ka gospel hangne ka rikasi jantia ta kala rai bang pli ya kani ka Thomas Jones House of Prayer kabalong sibenta na kajing rakhe ya gani kajing dap sispa anyo pusan snem ti gani ke jaka ya gabaon te ya gani ka Thomas Jones House of Prayer kadai ke jaka ba kabalang Presbyterian kot madan kalaya ais ngobha ban ya trailang ringkat bat ka PCI nagabentakan ni ka project. Tehapo jong kani ka project ba kandon ka prayer tower hakabaon snahang to hejrong jong new lom bau new tower no bejrong ba ko sispa fit sejrong bat kindon ki kamera ki bansna ha kata kamalong traditional construction ki tenum kinlong deka dur jong ki genop jong ki trap pada po ang ni kindon ki kamera kanlong armala ka first floor ba ka second floor kindon santeli ki ye first floor ba second floor bat ba ibriu ba ki wan kindrung hang ni kin penlong jing duai kilaban penlong ki seminar kilaban penlong ki conference penlong ki jing duai ki bakerpang hakide ki hangne po prayer tower but syarut arut jong kani ka prayer tower pat kandon ka children's park kindon ru ki dukan bandi jing de jing don kam kandon ru ka wei ka restaurant kaban penbiang bami ki bawan tekan don ru ka guest house ke jakasa na kabenta ki bawan te katkum ka plan at estimate na kabenta kani ka Thomas Jones House of Prayer kalong kumba art holai crore kata kalaban tamla ne kalaban duna di menta ka jing tray ya kani ka project kalanang yat kalanang sedang kendiat kat banang yo pisa lanang tray tinginget scam ba sen onsa yo ban pleno pat onda bala pentray kami ya kani kan pediang ka khots ngau ba ya barok om tang ha kani ka rikasi jantia jongi
Henry baru gawe ka pertai gila banwan mat penlong jing duai mat penlong gino gijalang hagani ka jaka teng aingu yo blei na do bala bu yo mau nong rim ban te gani ka project wat ada 4 don jaka 4 don yeng 4 don semru ndai ki brio gila don ki biawan Iwan man pendem ya ladi, Iwan man duai hangne. Tekani ka project kan kering. Iki beriu bakin wan, sakani ka jaka. But aga juga poru. Kan long away na ki tourist spot. Ki jaka jungok kai pertai. Hagaban nang ni laban yo i kendiang. Apa syai ka sun beneng. Ya ketika tem jong keri bangla barok oi. Bat nang ni bila ban yoi katai ker jaga kita hanya penuslah satai. Yoi kendiang. Te kalong ke jaga ke bi tenat. Ke kering iki beriu banwan sekani. Te kani Thomas Jones House of Prayer. Kalong way nak jing sekri. Hakabak pinjaman sim. Nagabanta kino ki bakwa panwan pan penlong jing duai kani ka jaka tengah ngej scam ba ka PCI ka bu ya kani ka project hangne hakut madan Sohra kalau namar bang Thomas Jones wan seni sekari ka jongi usaha hangne Sohra te kalau ngejing pun kynmaw ngejing tray ba ngejing sekri ka jong Missionary, uba kodor, uba kinsai, uba donbor, JINGBAKLA. Labu mau nongrim, ya kani ka Thomas Jones House of Prayer, haka arpulai tarik ubnai January, snem arajar KATNE. Da moderator jong ka Council for Mission, Rev. DC Haya. Labu imo nong lima itu kesengi. Pak nadu nak itu kesengi, jing trail kelas sedang banyai. Tinggi don mentah agan dikopor. Halo jong ni ulum jing tep jong kabalang Presbyterian Nongsawlia. Uni ulum jing tep udai ulum jing tep uban ningkong Hangne hari kasih jaintia. What hangne North East India ro. Namar ba hakani ga jaka latep don burom. Ya kalok kajong Rev.Thomas Jones ubalawan sagani gari kajongi nadu ka arpu tarik kajong ubnai jun kat praspa saupuai bat kani kalok kajong ka anjuns kalau wan lang bat kalau poi hang ni pedeng jong ke jingpang ba ke jing sitom nrei tangkin diat snem ba ke poi hang ni tanga ka snem kat praspa saupusan blei ula simno yaka mensim ka bakodor ke jong ka saladihi te kum tala tep don burom yaka met ke jong ka hauni ulum jing tem bat ka batia ningkong hauni ulum jing tem day ka Mrs. Ann Jones kalok ke jong Thomas Jones bat ngas ngowan ong bakalong ka burom ke jong ublei baka ding pna ka ban ningkong balase ka kendo jong kari kasi jaintia dei ka ding pna ka jingtep jong ka ne ka sakri ke jong ublei bat dei nang ni jingsai jong ka gospel kala safriang sakari baka jai ban reu ke jongi bat hakani ka jakaru la tep ru yaki arngut ki missionary ki bakraw ki balawan sa gani gari ke jongi ni we umat ujrong hang ni uday umat jong Reverend Dr. John Robert uday unong seng jong ka Sierra Theological College
haduk snem kat praspa prapunyo bat hadin kata la penkerja no ya gani kat Sierra Theological College nangne na Sohra satay siya mauklot hakabangi tip yaka kum ke John Robert Theological College menta te uday unong seng jong Theological College hangne wa unia pat uwe umot badon hangne unia pat ude uwe ne ki missionary uyo ban trei tang kindiat benai wan seni bat ulayo pang baulah KATNE bala tep ruyo hangne te kani ke jaka kadai ka ba ki ni ki missionary ki ba i jongi ki thia hangne bat kin ni ai thia haduk kata gesngi jong ke jingwan ka ba arsin ka jong try jongi Jesus Christ de KHUBLEI SHIBUN ini long ijing ya thu kin diat we dei bat ki ni ki missionary ba i jongi ki bala klat hangneวันเราRev. Thomas Jones la wan reveals kum missionary ban yalap ya kanem Kristan Henry ula no sen yang pat ya SHIBUN ba hakathir jong kejat menriu khasi jentia ki balalong ka jingkat khu ka bakraw ya kejat menriu barok we kanem Kristan jong ka balang Presbyterian kelas uthit bat la roi keleng kari khasi jentia bat kidak tho kidak puli hakatin Sohra kila longga ketin pedang hakato katar khasi jentia kat hadu menta kumta yau Rev. Thomas Jones latip ya kumukpa ka jaj penriu khasi jentia haka jingwan lam ya ki alphabet khasi abi kidi haka ketin Sohra baru kumukpa hakato katar khasi lani the founding father of the khasi alphabets and literature kumta bansa ka kynmaw ya uniu riu kraw na reveals jong ka Welsh mission dei tat house nam arajar khatpra ka jalame khalaya klapen bena ka tarik Jylliew jong manla snem ka dei ka sngi rakhe kynmaw burom ya ka jingwan ïuhkjat Rev. Thomas Jones hapo ka jela bat mentau snem arajar arpeu jong ka tarik ubna Jylliew la rakhe kynmaw burom ya Rev. Thomas Jones ha ka jingdap chispa nyo phukandai snem ka jingwan ïuhkjat ka jong Nongsawlia Sohra ha ka jingya don rengkat lang speaker ka Meghalaya Legislative Assembly iba medba lengdo ibala longru local MLA ka Mairang constituency CEM ka KHADC iba Titosstarwel khan ibala longru local MLA ka Sohra constituency iba balajir sendrem MLA ka Shela constituency i pastor in charge ka Nongsawlia i Rev. RF Karkrang bat kiwe pat kirirang ba kiblawan ban sim bentalang hakane kasngi mentang la poe sakabakut jong kane kapang kum tas kupha ban subscribe bat nyon ya ka bell icon nakabenta kiwe pat ki video ki ban sawalam KHUBLEI SHIBUN
Chyne